Kathem Bayar Cluster Level Federation Women SHG Multipurpose Cooperative Society Haringkat ke Jingïaid Trailang bat ke District Legal Service Authority DLSA Riboy kala Pynlong ya ke Jingïaid Paidbah bat ke Jing pen ngau thu Paidbah menta ka sngi ha Umsning ka ba pen net Jingmut hakimat ba kongsan kum ki an khang ya ka Jing Shongkha Khynnah ke Jing khayi ki ken thai bat ke Jing di drop kabala sedang na madan Umsning bat kabala ya lengba ke Shnong layo I ya ke Jingïaid shimbenta ka barat ba na ki ken thai bat ki samna Kiba don lang hakani karali kikentop ya uba W karwan lang BPM ke Umsning UI marak officer badai pet ya ke Umsning police station bat ki dekat ke DLSA. Jing Shongkha Khynnah hakani ka juk ka bamenta ka jurba nang ta bade ka jing kerni jing kun samla hau jing di penbua jung drugs kadai bakta ya ke imlang ka salang ka jongi ka bakta omdai ba bayuk bom yoi kaba mapi mat manga dani barok ibadan hang ni yoi ya kita kijing jenjar kiba kum ka imlang ka salang kum ka yeng ka sem kaya kendu na ka Pyrshah ka